Naga Good News TV ngi pediang so bhai fi sa sisien ha kani ka stamp ban ngi dap da ka jing sngo comment bangin yo ban wan rapat epi ya kani ka jingpuson naga Ktien ka U Blei tang shi phang bangin yo ban ya puson lang ka Jingmane ka bangi kran menen naka kitab Genesis ka bangi syam ningkong ha u Abraham u Blei ban kynja no yelo khon ka Jingmane ka bangi mentah ki Jingmane ki jongi ngile ikita ki baki samla ki on ka praise and worship hoan ka jing yaro ka jing rwai yaro ka jing rwai mani kalong ka badan kama ka jing shakri ka jongi henenga kwa bangin phaish ka Ktien ka U Blei ban sngo tho ya ka Jingmane ba ka Jingmane kam dei tang ka jing rwai ka Jingmane kam dei tang ka jing yaro uselven Hughes Ukraine kini ki Ktien ki ba crowd ki ba jiliu kata ha ba Ukraine ka Jingmane uselven Hughes wang ba ka jing yaro kadai kata ka bangi ai show Blei yaki ki ba bha ki ba ulale ka jingim ka jongi ngi aingo ngi ro U Blei yaki jingle bha ki jong ubaro henrengi mani yaka ka ba Blei ulong namar kata ka Jingmane kalong kham jiliu yaka jing yaro namar ka Jingmane ngi mani yaka jinglong ka jong Blei om tangi ki kam ki jong Blei ba namar kata ngi shem ya ka wei ka bentana ka Ktien ka U Blei ya wei u breu u ba ya lingba ka jing tenju ka ba krau ka U Blei henrei u mani U Blei hapren kita ki jing ya kendo ki jong u job haga lenong ka baningkong ka dekhot ka ba arphongan puli ka ya thu yengi kumni anda kumta ulai u job ulai yeng ba ula kat ila ka jankom bat ula ki ila ka kli bat ula hap dem haga khendo bat ula mani ong ka Ktien ka U Blei ka por jong ka jing tenju ka ba krau ya u job kari ka por ka ba u job u mani U Blei namar kata ka Jingmane kam dei tang ka por ka bangi wan show Blei namar bangi sngongo baki ki ba bha ki wan jia ka jingim ka jongi namar ba Blei u the ki jingker khu hari ka Jingmane ka dei kata ka por ka bangi wan show Blei wat ha ki por jong ki jingele ki jing kutlan ban ngi wan taman dem krup ban mane namar ka jinglong ka jong uhi ngam tip ka ba fiya ling ba ki parbangen ngam tip ka lenti ka ba pipi don menta kala bandi ka madan thma hende ka madan thma ka di ka jaka ka ba biang ban mane U Blei ka Jingmane kam dei tang ka jing rwai ban perta ya ka jing job thma ka Jingmane kam dei tang ka jing rwai ban le risa ha bangi job ya ka thma ka Jingmane kari ka jing rwai ka madan thma namar kata phila ban ya lamba ki jinge le ka jingim ai ba ka step ka no ka step jong ka Jingmane ha prengi jing tenjo ko mu job u ban dem krup ban mane tengin wan cha ka jat jong ka dingfna tengin wan ban dem krup ban mane ya u kumba ulang om tang namar ki ki baule punsin udak jing keliu mi ka jingim namangim sngo thulut ka ba jia ban ngila ban mi ka jingkeli baleu bleu sha kumni bakan wan hap hanga compare ki dak jingkeli kin mi re ai bangin wan ko mujum daga donut baro ban yo ya ka jing krau ka jing ka U Blei yangi ka jing krau ka jing long ka jong u ka biang ban long ka dau bangin chu dem krup ban mani U Blei ker khu yefi hapren ki jingele hapren ki jing ban mani u ngine twai ngi aingo ime ken U Blei ken ka stamp bangi la ban mani me hapren ki jing ki bangi ya lengba hapren ka kutlat ba hapren ka madan thma kutrangi phai shame om namar bangi la light lut na ki jingkit ke bakhia hari ki jingkit ke bakhia ki ban yangi ban ngi shuan ban dem krup ban mani namar melong u ba khoi utrai ki pai haka kyrteng U Jisu ngi duai amen